Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Komisi benta ka jing rakhi ya ka jing dap ka pasan post nem jong ka jilla Meghalaya ka National People's Party Youth Front Nongstoin Block haga arpu waiterik ukalalang kot arajar arpu ar kala no senyang da ki jing yarap sya ki long yeng baduk ki basyong basa hapa uput usam jong ka sor Nongstoin kani ka kunhon hapo ka jing yalam jong working president usam la Mickey Marwen kala sam ya kini ki la jing yarap sya ki life hoteli ki long yeng ki basyong basa hakasnong latnong basa hakasnong upper new Nongstoin hakasnong tiesau bat hakasnong pendeng rei kini ki jing yarap ki pakaseng kala sam ki dei ki balano senyang dau MLA ka Nongstoin constituency uba Macmillan bersat bat kila pentipru bakaseng nang ne syakmat kandang yai beteng ban sam ya kilat jing yarap syaki long yeng ki badon hapdeng ki jingduk jingkerdo kerteng jong ka National People's Party Nongstoin Block ngikwa ban ai ka jing kublai ya kan hak kamtam ha kan ski jing rakhe ya jing dap san post nem jong mau jam jong ka jela jongi te kumsi benta ban rakhe ya kan ski jing dap san post nem MLA jongi bak melan bersat ula tha ingi ka youth front jong ka Nongstoin Block ban lek sam ya kini ki jing ai song bha syaki life hoteli ki long ying jong ki basyam jenjar ki baha pa ka sinong nong pendeng lat nong seba no ha kan ka dong lat nong seba nang tah apar ni Nongstoin hati sa wana pendeng rai te kamdei bangikut tang hakan ka sngi rai ni ai beteng UMLA kamtam kini sngi upang nur adu kata kata ba ulai chiki sinong ba pher ba ie ki bri ba watang ka jakatia ki miadon te UMLA la putha ingi ka youth front jong Nongstoin Block ni ka tokan ni pinong yalam ni wan menta ka sngi ha la nong seba ban ai kini ki jing ai sobha syati ka tokan ni ki yeng ki basyam jenjar tenang ni selek sya apa ni Nongstoin chiti sau cepat mengerai ban ai kini ki jing ai sobha te UMLA usul komen untuk kata-kata ba yak ban rakhe kan ka sngi ha ka sngi jingdap san post nem jong ka jela jongi ha ka bayadon mentalang bat ke basyam jenjar syamlanot te mauli lei ha kini ki sngi ula betha yang ni youth front ban pej bahaya ki ying ki ba jenjar namar ukwa ban don benta ukwa ban yarap ni namar ba teng-teng le se ha ka jumlong jongi ki nong yalang ki net udah ai kata ka strict warning ani ka jing betha ka basyai buong madai ba kan mau kamtam le ki beri ki basyam jenjar